kapur bakmen bat kabasuk ya pi baro ningkong nga aingo ya ublay baula ayangi kadikalat ban ya sim bentar rengkat bat ka jige sang samla KGP snot sepngi lengba ka Good News TV hakane ka program naki persara ngidap da kamensim ka jing sngongo ba phila ai benta yangi ka jige sang khna balang presbyterian moyong lengba ka ni kapur tu blay ka jingsuk undon rengkat bat phi kum ka jing sang samla KGP snot sepngi haki project babun ba phinang la ban yai chaprang hak ban tre ka kam ni ai khuble bat pdiang subha ro yaki khun ha baret ki khun samla ki longkmi ki longpa ki ba pech ya kanika program lengba kanika por Airo ba kanika program kajongi kanlong kajing mentoy kanlong kajing kerku lengba jong kanika klip mat abangin yo abani arwai bat baniro pendon burom ya ublay te hak nika por asopin yai chaprang nika program tong ni pendam hak jing duai ngene duai kumni a ublay buk pa ju habneng aingo ya me lomba kanika por jong kanika klip mat abak kumni a trying yo bandon nika jaka nam taban syukri bat pendon burom me lengba jong kanika program yakaba kum ke jiseng khna rengkat bat ka Good News TV yo ek bandon nika por ban syukri bat pendon burom me lengba ki jing ruai ro try jisu ek bodor ni IT ban ni buti ki sang tiblay ki jome yak nika benta naduk ke basdang haduk benda wai no ai kan long ka jing erap ke jing kerku ke jome long lam rengkat ro bat ki seng khna hak ba fer ki ba yo ek jo ke benta ban syukri me lengba jong nika por bat ki si por nang wan paro ka burom ke jingu ngai hame na ba kini ngi pan ka teng jisu nem menta bla taru amen tementa kani kapor ngasubha ban khot ya aron one kit bok kharmoleng ban puli na kaktin jongblei ban bot pat da I dei fi hon lengdo nong lengken ban bu hak jing duai puli na ka Bible kaktin jongblei na kisiti Jacob kanang ka benkang khat ka khan riu bat ka khan nyo kitien ki ba ong kumne tuwat bakla no phi ko para banget pi e jonga kajingai ba bha bara bat kajingai ba janai bara kalong najrong ka ba wan hyar na ukpa kajing shai bat uba om dan kajing kala shu limne kasern yo ka ba shat da kajing kala na ka benta buram ble man tungine duai kupa chungi ubah meneng ngi aingo ya me try ba melari mela sumaringi namar kaching iet bat kaching isnai ka chong me kupa ba meladan nam derengkat bat ngi hakini gisngi ki por ki balaleno bat hado kani ka klemat ka bamenta try ngi aingo ya me try bangilala bonwon kiyo kani ka yeng ka bakhot bat ka bakantang ka chong me kupa try ngi duai ro kani ka por na ka benta ka Good News channel hakaba ka KGP sinat kalala ban pinmi kani ka channel lingba kani ka khubor kalai mensiam yashibon ki breu bat ai jingpin yashibon ki mensiam bakordor kerkhur try kinang shimenta ban kinang kiu shaprang ka jingnang jing start ka jongki ha ka jingyal inti ka jongki bat khamtam ha ka jing ka bakinjam mensiam bakinang la ko pa bakin pin sapriang ya ka kerteng ya ka khubor ka jingpin ka jongme shakani kari bat shakabakot ka perthai sngogo try ki jingdwai jangi hakani kapor try map ki pop ki rengkang ki jangi ki banglale hala kasngi hakaching ka jangi yakini baro ngi duai ngi pan haka kerteng uji Christ unang punim ujangi ubamanta bat hala kerta bam chukot ro amen toblay ke unkerku ya aron one kit bok kharmoleng bala penpule ya kaktin ke jongblay kumjo ro ya I dei tihon lengdo nong lengken blabu hak jing duai nginia poino syakabenta banginia ruai ro ya ublay rengkat bat ki hap ki baret ngan IT no ya kanika program kabasa ka jing ruai ro no kanika kit praise no kanika clip mat hai imastar tebor
lang marban yang naduk ke kapur haduk ban penwai ya kan ke jing syakri ke jungi to hakan ke kapur ngimla kamla penpau ke jing sungu yo blei ba ya ke bakum ke kapur ya ke bangasyam ya ke bantai ke ban yalam ya ke kiat praise na ke bantai ban yoro ban penon buram ke kerteng ke jing utruai lengba kini ki program ki beper kom ga Good News TV channel ka balayo ya kaban peri kamtam igitu ki bam semlayo ban ya dan matalang ban iha kini kapon rei ki biyo i lengba kini ki channel baleng ba jong ka naki persarang iyo ban ya mentakom ni kom balaong dai i chairman mane ai ko blei ki kintin pediang ki jong chairman ibra panang sobhai ngaleng ba kini kapor tiga kini kapor ngini yo bani shemata bar kini ki hab kiret bani arwai bar bani ro ika kerteng ke jung utrai pi kemenem leng ba jong dega por bani ro e utrai pi kemenem hoi ngini yo bani kemen bani syakri utrai leng ba ki jing ruai ki jungi habangi yo bani ruai hagani ke por ngin kemen daga man siam bani ruai daga man siam baro bat haba ni kat kindon ki jing ruai ki bangin haban action leng ba jong dega por bani ro ban pendon buram ya ga kerteng ke jung ublay leng ba jong kini ki hab kera te hagane ko por ngini yo bani shimantano ye kini ki jingrwai ki bangi ni yo ban ruai leng ba jong kini ko por ka bani kong kalong ngin ruai to ko jingrwai ka bong teng shan ong jisu teng shan ber ngin ruai to ko jingrwai leng ba jong kini ko por ngini shimantalang gum ki hab gebren Giêsu tình sáng về cũng trả lại mình biết tình sáng cả là hết ta vẫn thấy cả là biết tôi tình sáng cả đi cả dòng đi làm sao để lại tình sáng ông Giêsu tình sáng đi trong la đà khi mặt trên con kata ngam soha nga boneng an ko ina piting shan aki jong pi let's go leran deng shan ong Giêsu aki shnong thiên dong buôn chạy ting siu shi shaki nhân sao dong tình shine Akarika jompi lang snow le Lagi naik ke jing tapti Jing ruai sekali ke jing ruai Kebaong Jesus is a winner man Jesus is a winner man kene ke ruai ka bangin hap ban ya shan hap ban ya action mo ke hap kibret mo leng baju ke jemin leng baju ke por ngini kemen bangin yo ban ya apply ke kerteng ke jong ruai ngini ruai ke ruai ke bang Jesus is a winner man to ini ai jik tamti
thì mình tăng ini yo sak kau ke jing roi ke baong penut u kawang pianang nem hai to ki bape to ki anang nem oh ki anang ki ong ki anang to ngingat begitu ki bape je ke channel ro ki yo bane chat bane kemen lang ban ngi kum ke jing sang kena balang presbyterian moyong bane kemen lam bat bane yo bental lam ro bane sakri ke kerteng ke jotrai pidon hang no ro bila ban roi ki jing utrai kalong ke jing khu ye pi kum ki hap kerbet lala kilong kemi kilong keparo abai pi roi de kamen siam pi yo ye ke jing suk ke bi shisana utrai tene ke por ngi yo ban roi ke to jing roi ke bang penut kawang mo ngi roi mo kum ki hap keret ta to ngade ke por ngi roi ke jing roi penut kawang penut kawang ini action ma penut kawang penut kawang penut biar sisil penut kawang penut kawang sisil penut kawang penut kawang udah bet juga liang kawang dah mau udah bet juga liang kawang dah mau wait sang ki mau kawang dah benar you call yang kawang dah mau Devin you call yang kawang dah mau samki mau utam kawang dah benar kawang sisil penut kawang naik di sabti toh pilih thay nem khem kibret leh thay nem em ai chưa rai chưa thôi toh nhìn rai biang sa kawai ke jing rai kabong mercy is falling pi best name ni jirai kita kiba page best name oh ki hoi best to ni rai ke jing rai kabong mercy is falling mercy is falling mercy is falling like it's spring rain mercy is falling all over me mercy is falling sisil mercy is falling mercy is falling like spring rain mercy is falling all over me hey yo I receive your mercy hey yo I receive your grace hey yo I receive more mercy is falling mercy is falling like a sweet rain mercy is falling all over me mercy is falling in rises mercy is falling mercy is falling like a sweet rain mercy is falling all over me hey yo Johnny hey yo I receive your mercy hey yo I receive your grace hey yo I will do more and more Phương Anh best name comment name năm tàu try thôi thì
ublay undar rekat bat ngi kemuji sekana lembaga ni kapor abang ngi kemen ban yo ban chakri ke keteng utrai bagi ni kijiroi tinang dan sa artli kijiroi bagi yo ban ya ruai ro ke keteng ke jong utrai ke ketin ke jong utrai kong kum ki hap kebret ki bang ngi la bhai ke to ke ketin ke jong utrai kong pi ki kon na Ephesus kalau nang kaban rio ko dakhat kaban kong pi ki kon to ko ngo ya lagi kimi ki pa utrai pi de ben ko ngo na do ber pi dang ret hadu ba pin da he ma khanang ba ublay pi un ai ka met ka ba koi ka ba khya bat ba pin nang long ro ki kon ki be ye ublay ha ki por paro ha ka jing em ka jong pi ublay nang kan tiu pi ki jing pule puthi ki jing pi ba ki we ro ki ba pe ye ka ni ka channel ro long ki ba ko ngo ye ki kimi ki pa nomor ki kimi ki pa ki de ki we ki ba ublay ulabu ula ai pi kum ki kimi ki pa balong ka ji hikai bat balong ka ji yalam ye ki saka yeng ka bakan tang khoj ye ka jong play ye ki hap ki bret ye ki khon ki ti joi tini sim tai ka de ki jirwai ka baong walking in the light pi biang besem te jirwai besem sing ne kaliang hoi to gini sim tai ka ne ki jirwai ka baong walking in the light the light of Jesus. Walking. Tisu tuai lemba jong ne kapor tingin don sa kawe ka jingruai kabangin sa penkot no e kanega jing chakri ke jingi lemba ke kapor idon sang stang kawe ke jingruai kabangin yo parwai lemba jong ne kapor tingin ruai ke jingruai ka bakadu kolong jump into the light ta tingin ruai ke ne ke jingruai ini action paham of the time. Run,
te hagane kapor kato ki jing ruai ki bangi yo ya ka ban hiro ya ka kerteng ga jung truai ngilala ya ka ban pendam leng ba jung ga kapor ngangai skam ba leng ba jung ga program ka bangi kum ga jing sing khana balang presbyterian moyong la yo ya ka ban shimatai ga ga kids praise ngas ban ong ba to ai ba kan long ga jung kerku la kan long ka kubor na gam ta ki we ki ba pej rengkat ro iki we ki khana ki ba don ya ka sap katalan ka banwan ya ka ban syakri ka teng ka jong trai to ai ba ki hap ki bret kinwan hab ki yo i ka bukum kini ki hap ki bret ki i kan long kan uksa kinwan ya ka ban hero ka kerteng ka jong utrai leng ba jong ni por te ne ka por inyo ro ya ka ban penai ki jing penbana ka jong i kum ka jing sing khana ka long kum ni ba la syam te yo kan don sa ka we ka program ka ba kum ka jing sing khana ka don kata ka long ka choreography ka jing sing khana ka jongi kan sa don ya ka ban ai ka choreography jong ka jing sing khana kan sa don pat ha ka ni ka we kata yo kan banwan ki tu ki bas ki ba page ya ka ni ka channel ki so ba kin so ba ban page ya ka ni ka channel kan long ka jing kerku ya ka ying sam ba ya ki hap ki bret ro ki jong pip ki kimi ki pa ki la ban pen i ki hap ki bret ling ba ki ne ki social media ki bala ban pen i te hani ka por ngin penwai no e ka ni ka jing syakri ka jing ling ba jong ni ka por ngin e ka brep ki kman baro khoj ngin e bu ki ti sadam bat ngin e ai ka jing kerku penwai try nga ai ngo e ka jing don rengkat ka jame kumba me try mela don rengkat na do ka basdang jong jing syakri ka jong e ngi skam hadu ka bawai jong ka me don rengkat leng ba jong ni ka kit praise try kalong ka jing kerku ya no la kalong iki bahe la ni ki barian try kalong ka jing kerku e ka jing ka jong ki don rengkat try wat sha ba ka jing sngo brio ka jong i kalong ba ha ka jing ka jong i ngi shu i bagi hap ge ki shan ki kemen re ha bagi kemen ha ka kerteng ka jame try ki wan banero e ka kerteng ka jame me try me sngo me kemen hadu kata-kata bagi kitien ka jame ka ong sha e ki khna ba kin wan hanga na ba jong ki long ka hima ki bedeng don rekat ro try ka ni ka por bat ha ka bangin sami no na ka ne ka jaka ka ba kentang ka jame atau da ai ba ka jing ai e ka jong Jesus Christ u ba try jong i ka jing i ba ka jong blei ku pa o ba na bam jukut shedo ki bam jukut lemro bat ka jing te ka jing yeso ka ba penhun ka ba pentengan ka ba pensat bor ka jong mesim khoj bagi ne bro lai we kin chong sa ro bat ka jing sing khana ka jong yang ne rengkat ki we ki jing sing khana ro ki ba don na ka ne ka ri be ka jong bat keleng setelah jong ne ka perthai nado mentah bat hado ala kertaro amen.